Hakanay kayo Krish Bakhuid tongin duway nagabenta an ranis hujan nagabenta ka jingkala kapamut. Laispa laikusa. Laispa laikusa. Sngi alumi akmena utrai van aila kangula kademaduan trai kenrat unong tau ubain basumat yang trai kenrat unong tau ubain basumat yang Ko himen ko para tongin buya ki jing tumu chongi bara hakamatu jisu hakabastang jogene ki Krish Bakhuid bar daga jing eid ni duwai bawin karku kardo yangi un pen koit pen kia yaki bapangi bashitam na padang jangi ke bashimenta hagane ki Krish Bakhuid ni duwai ro karpang nagabenta ka Bible convention da shaiga Sngi babaro ki bawan shimenta ki nyamat yaki jing eid jisu to bor jisu hakamet jangi hakamen siem jangi ha akarteng upa baru kon baru men siem Bakhuid Amen. kajinga e jango trai jangi jisu Christ bad kajingi jango blai lem bad kajinga selak jango men siem Bakhuid kindon rengka bat pi baro Ringkat berpiru. tongin sange shipor ban kuslai halaga do nur kamen siem halor ki pop baro ki ba ngidale ai bau jisu unampen kuit yengi na baro ki jingle palar jangi nagabinta baro ki pop ki bangilale bawin pen kuit pari ka do nur kamen siem jangi unai ki jinga e hangi ban kala ka bamot ban isi ya ka pop ban eat ya ka jing kuit ha ka jingim jangi Jisu be eid ni eid yame ni siya ka pop pen kalain ya ka jingrai jangi ka jingkwa jangi ban im kuit ha ka jingim jangi na palam le badam bor baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shipun e dagi jim parka dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle pala janga daga jingle pala janga daga jingle palat bakrao e janga namar kata ngakarpad ye kamaria Bakhuid kabayaiza kateizoti yaki angel batkiri koi bad yapi ko himen ko para benduwai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro needs ne yangi barendala mapigi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try kenrat ko bleis ne yangi. Try kenrat ko bleis ne yangi. Cristo mako Cristo rako no benim jongi benim yangi. Try kenrat ko bleis ne yangi. Try kenrat ko bleis ne
duwai nagabinda ki jing tumu baper ke jongi ki duwai nagabinda ki kina school bahar ke bapin kare nagabinda ki exam ki jongi ki duwai nagabinda ki bapangi bashitam ki batiaha ki hospital baper ki berake ka sngi kaminda ka sngi ki duwai ru nagabinda ka Bible convention da shai ka sngi nagabinda bara ka jimpen kare nagabinda ki jingelap ka tino try nagabinda ki bapangi bashitam bara ki bawan shimenda babara kin nap kin shem kin yamat jisu ha ka jingim chunki ko blay badan por ba robert ba isine uba da ka jingyais bun jamehi ki ringe jame kila ban terwa hame ya ka jing shakri ka bade bat ka badon budam to aengi karpand yeme bangin mare pin khloi kalam jingtut shagata ka mela khulan Dautrai jangiu Jesu Kristo kun jame uba im bad sen sha renkat bad me ha ka jingelong kawe jung min siem Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajingpula nakshiti jong Paulus Bakhuid seke Kristan ha Filipi. Kopara toyaso lang ha kaba pertubut yanga. Bat tukmi tu yakito kiba im kat kum kanuksa kiba pio nangi. Namar bun kito kiba ngalayatu hapi bun sin. Bat menta ngalayatu hapi. Bat ki umat kiba im kum kinong shun jong kading pna ukris. Kajingkut jongki kalong kajingjot. Ublay jongki day kakpo. Bat kisngau sarong hala kajing klemrain. Bad ki jingmut jing berkat ki ba brai tang ya ki ba kan ja pertei henrei ka shong trai jungi kalong habneng bad dei nang ta bangi ap kmi lenti ya unong peniem utrai sukris uban penkela ya kamet bapo jungi bangin long kum kamet beron burom jong u da kabor kaba udon ban pendem ia ki baro halade namar kata ko para mapi ke ba ngadai bat ke ba ngaang nut mapi ke ba long ka jingkermen bat ka pangsngiat jonga Thohdieng skem ha kane karukom how try ko pa e jonga kakten jong try Jisango yaule Samsis pa ar nomor Praspa lai pusat. Praspa lai pusat. Lagmen ambas nyopan babaong yang nyalet ki usaying utrai. Jong iki yang menta adwa jong pa go Jerusalem nomba umble bakesau dong kendro bakut baklan siapa kiwa Jerusalem
Hallelujah. Almighty God. Hallelujah. Hallelujah. Jaruwa sumar kaktin chong ukris. Kajing ejung uplay kalajanay da shisha. Hallelujah. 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 Utray undon rengkad bat pim. Ringkabat piru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburang amay kutray. Jesu la ong halage sinran. La don uwe uburiyu barispa. Bala don usordar. Badla wanlam hau yaki jing mudoi. Ba uta usordar. Ulale lutput yagaspa kapeu jongu. Pe ulapa kot yawu. Badula ong kay kane kaba ngayusno shapang jumpi. Te ay jingkin yakakam sordar jumpi. Namar pimlashu banlong sordar. Te uta usordar ula ong halade. Nganle kumno. Namaru kendra janga unsa shimno yakakam sordar nanga. Ban bu ngamla. Bad ban krong nga larain. Ngatip kumno nganle. Kanambaki bruyu kinpediang yanga haki ying junki. Haba envengno yanga nakakam sordar. Kumdaenda ulakot ya uway pa uway. Ubakit ram hau kenra jangu. Ula ong hau baningkong. Katno pikit ram hau kenra janga. Ula jebab shispa mon ka umpiniang olip. Te ula ong hau shim iyaka kot jema jumpi. Bato shong kloy bato to sanpo. Nangda ula ong hau weipat. Mapipat katno pikit ram. Ula jubab yau shispa mon ukeu. Ula ong hau shim iyaka kot jema jumpi. Bato to prapo. Ukinran ula yaro yau tau sordar bamhok. Nagabinda ka jingsian di jongu. Namar ki kun jangane ka parte. Ki kam shalak. Halak ki kam ben ya ki kun janga jingshai. Ka gospel jong utray. Jingero yamay kukris. Ko himen ko para bayit hautray Jesus Christ. Hakashiti jong Paulus Bakhuid siya Filipi ngiyos ngo. Ba umaham ya ki Kristan baro. Ba kimde banlong ki nongshun jong kadem pana. Nongshun jong kadem pana. Kin poy siya ka jingchot. Kani kalong ka jingikay jong Paulus Bakhuid siya ki Kristan baro ha Filipi. Namar kidon ki brio balong nongshun jong kadem pana. Nongshun jong kadem pana. Kumnong ikalalong nongshun jong kadem pana. Habang isi ya kadem pana. Habang itre persya ya ka hok sort kabau Jesu ula wanra ha ka perte lemba kadem pana. Ladang itre persya ka jimpenim kabau Jesu la wansha kane ka wanra sha kane ka perte ngin kalalong kinongshun jong kadem pana. Hakaju kador ladang ngim tre ban em katkom ke jingikai jongu Jesu ngilaban kalalong kinongshun jong kadem pana. Par hakaju kador ladang ngim tre ban ngeit ya kabau Jesu hikai par ladang ngim ngeit haka jimpenim ngi kalalong kinongshun jong kadem pana. Namar ka jimpenim ka poy sha kane ka parte lemba ka dem pana Bakhuid. Lemba ka jingyap jongu Jesu. Lada ngim ngeit syapang ke jingim bamjukut ngilong ke nongshun jangka dem pana. Lada ngim ngeit syapang ke jimme pa jongu Jesu Christ ngi kalalong ke nongshun jangka dem pana. Lada ngim penpe te ke jingim jongi ngi kalalong ke nongshun jangka dem pana. Lada ngi rai ban im hala ka jangka jing sotu bat ka jingeit kabangi don nadu dang bangilong kinna ha ka jinglong try jongi ngi laban kalalong ki nongshun jangka dem pana. Banlong ki paralog jangki dem pana. Banlong ki bait iya ka dem pana. Ngi de ban pediang yew Jesu ha ka jingem jongi.
ngide ban pediang ya ke gospel ha ke jingem jangi ngide ban pediang ya ke jimpenim ka bau Jesu wanra ha ke jingem jangi ladang du jingkermen ha ke jingai jangi ngin kalalong ginong shun janga dembana lese don bun gi kristan wa hadin baki pediang bal ban im ha ke jingem kristan kistang ban kinran din ladang i kalalong ki bruyo ba jaitu ha ke jinget ngila ban kalalong ginong shun janga dembana ladang ngim ju im katkum ke jingi kai jangu Jesu ngi kalalong gi nong shun janga dembana lada ngimju bud ia kie ke bara ka babalang ka kadau hangi ben im ni kalalong ge nong shun janga dembana namar ya ka ba ka balang ka hikai ka wan namar ka jingim bat ka jingiap bat ka jimmi pa jongu kris ka balang kam hikai eye ka batimai ka balang kam kadau eye ka batimai light no ka dembana na ka dembana barlemba ka dembana sha ka jimpenim kalong ge jingiap bat ke jimmi pajungu Kris. Naga taga daw ko himmen ko para haka perte ka ba mangi immenda ngiyoi bun gi nong shun jong ka dembana. Don bun gi buriyo ki yale ban penjot yaki kristan ba don ru ki ba yale persha ya ka hok sot bat ka gospel jungu Kris da ka ba kikai kumwei pat ka gospel. But haba ngi hikai ye kaba ujisu shimla hikai kalong kapop kalong ka jingjot ha ka jingim ka jongi te ha ka ni ka dur ngilaman kalalong ginong shun jong ka dempana ladang im pura ngim treban somutu kaya ka ba ujisu ula bu hakama jongi kaya ka ba ujisu la hikai ha ka jingim jongi ladang im tre shitam ban somutu pura ya ka jingmur jong ka gospel bat ka jingi kai jong ka jingto Bakhuid ngilaman kalalong ginong shun jong ka dempana ladang ishim katto katne ke jingi kai nangne nangdai bar ngi stambanong kane kalong ka jingmur janga jingi kai Jesu ngi kalalong ginong shun janga dembana namar ka gospel jangu Jesu Christ kalong ka jingim jangi vai pai gospel jangu Jesu Christ ka kentup ya ka jingim ka ba minda jangi bar ka jingim ka ba bansawan ka ba mur ka gospel jangu Jesu Christ ka kam kanum kendai ya ki buriu balaya ka gospel jungu Jesu Christ ka kudup ia ke balaya bat ka bor Jesu nang treikam bat ha ke mensiam balaklat bat naga daga daw ko himmen ko para habangi kran shapanga gospel jungu Jesu Christ ka kundup ia ka dimpana naga daga daw ngiled ngi stang ya ke jingim jongi man gasngi daka shin jonga dimpana bat ngi pin kutru ya ke jingim jongi daka shin jonga dimpana daga jingle dak dimpana ha ka met jongi ha ka shilang ma jongi bat katsabangi kano ka kam ka bangi le ladangi le kano ka lindi ngi duwai ngi le dak dimpana ka jingim jongi baro kawe ka kundup bat ka bor jonga dimpana kalam kane ka bor ngim labanim larangi peit aga gospel minda kasngi ngila banyoi uri usordar basyanti ula yahad lemba ke jingshito hoit ha ke jingim jongu ula bakala ula don ka lindi kaba kindri yang kindia lese ula lutput ha kata ka jingai la jongu ko kindra jongu henre kaddu kadwai kaya kaba ula pindon kam ya ke jing start haba u kendra jongu ula rai ban bengno kam iawu ula ngat ha ke jing jinja namar ulong uburiu bambat nang bantre henre ula le ayu ula sautu ki buriu kila stamban karen bain yawu u kendra ula tarais niu yawu ula mudui persha yawu ula kinos niu yawu bada ula yahad lamba bon ki jing jinja kita ki jingjin jar kaba yakundu kalong ke dimbana ha ka jingem jogo bad khakamat kini ki jingjin jar kai kaba ula stang ban puson jilliu ula on ladang sakut ha kini ki jingjin jar baro ki briyu ki kran bein yanga ki tarais niu yanga ki kinos niu yanga u kinrat un savengno kam yanga te ngadon hapdeng ki jingjin jar henre ngamla ban sakut ha ka jingjin jar
Namar ngadon kamban im hagane ka parte. Ngadon kamban poisya bening. Ngadon kamban ya jan shushu badu kinrat. Bad ngamdon ki we pat ki lad. Light no kini ki jing jinja. Tengan lekum no. Ngan pindon kam ya kini ki jing jinjar. Naga binda ka jimbhajona. Bu napdeng jongi. Kabang ye kendo jinge. Kaya ka bajia. Ngidu jingkarmen. Kabang ki beriu ki karan bain yangi. Ngisausi palad. Ni perlu dah ki kanda ban syong ban yam halor ki baro kabang ye kendo malla ka kelip maja ka jingim lara ki briu kim id yangi ni snow do jingarmen lara ki briu ki tarais new yangi ka kata palad ye ka jingim jongi haba ki briu ki kinos new yangi tentang ki kinos new yangi namar ngila bakala shisha tentang ki briu ki kinos new yangi wan ladangi long ki balui ngimpat don kano kakti hakita ki kam ka baki kinno Henry kaba wan kum kini ki jinge kai ka bajia bu na preng jongi ngi sausi palan ngi do jingarmen ngi sno jingjar palan hakita bad na mar ka ta ka daw bun sin ngi kala ki bapang ki batalot bor bad ngi stam ban kendran ding na ki baro ngimla ban yai shapra Henry uni usordar kayangi wat ladang idon hapadem bon jait ki jinge kabala ban kalalong ka dembana haka jingem jongi ulahikai baya ka dembana yai shakamat pindon kam ia ka sap ka pong jumpi nangda puzon jilliyu hakano ka door ngila ban lailu inakane haba ula puzon jilliyu ulayo jimbarsad ban shim Kawai pat ke lindi, hoy dia ke lindi kaba ula shim kamde babe. Henry ula shim kata ke lindi, ula ji dia kata ke lindi, ba lemba kata ke lindi kaba ula shim. Kai kaba la jia utau kenrad ula yaro yawu. Banyo iya ke jing start jongu. Namar bale, ha ke liang jongu tau kenrado don jimba kala namar u kenrad jongu u pinkit ya ke jingkit ki bakia halor ki buri ki la shim ram. Namar ula demand palat, ula dawa palat. Minta lemba kata ka jing start jongu, ula light luit na ka jinge, haka ju kadur ula hikairu ya hinrad ya kaba udang le. Shumbudur ladaw ni uburiu sakut haka ta ka jing sausi, unum light lanoru pinban un kerlalong uburiu basonsi tam, lese un jindala penyap yalade. Namar ula snow kut lad, Henry haka ta ka jing long, ulas tang ban kit ya ka dempana ulas tang ban puzon jiliu nangda ulayo kalindi batimai bun gibri ha kanega juk ka menda ki du jingermen namar kinum pai shu shau jisu kinum pai shu sha ka dempana kim tre ban kit ya ka dempana pinban ki kerlalong ki nong shun jong ka dempana ko himmen ko para ka bamod mano bade nong shun jong ka dempana kino ki brio Bam treban pediang ya ke jinge jongki. But bam treban puzon jiliu badu jisu. Bam treban pendon kam ya ke jing start ubele kaba uai hangi. Namar ka jing sausi ka jing ngokut lan. Ujisu kot uwering iwei pa iwei. Ba ngide ban long ki bastard. Ngide ban long ki sordar ki bastard. Ya ki kam kaba ujisu aiti halo jongi kade ban seiso. Lada ngi snow jaitu, lada ngi do jengkermen, lada ngi snow jinjar, snow tu ujisu udon hakamat jongi bat ka dim pana kalong ka jengkermen. Nakata ka daw Paulus bakudu ong wat nam kerlalong ginong shun jang ka dim pana Henry im nakabendaw jisu pin kam ya ka sap ka pong jongi knamba ngilong ba seizo ngilong ba job haka jingim jongi. Jisu ba it karko kardo yangi ba ngiru ngilaban kerlalong kikun ke ba id ya ka dempana hakamat kino ki jinge katma hakamat kino ki jimpang ke jingshitam nginam do jingarmen pinpan ngin kerlalong ki bastat pan sautu ya ka sain dur jame ha ka jingim jongi pangin pintrai kam ya ka sap ka pong ka ba melabu hapo jongi bandu kamai ya ka hok bandu long kikun ke Bakhuid da ka ba ya ka dempana da ka ba id ya ka dempana ka ba man gasngi Enyaro ya utrai Jesus Christ. Jinam la jinam amen. Ko himen ko para tongin pla ka jinget ka jongi nganget how bleu pa badon phor baro unang tao ka baning bat ka kendo but how Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi
Yau bala puna men siem Bakhuid. Yau bala kana ka Maria teisuti. Bala shale bein ka po Pontius Pilatus. La sana harpana yabu. Ula yam la tep yabu. Ula kiasha ki bayam. Haga Sngi ka balai la mipan na ki bayam. Ula kiu shabene. Ushong shaka monu blay upa padon bor baro. Nang da unwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam. Nang ngid ho men siem Bakhuid. Haga balang Catholic Bakhuid. Haga jingya silok ki rikuid. Haga jingma yaki pop. Haga jimmi pat ka do. Haga jingim bam jikut. Amen. Laispa Rikuju. Toya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka bapidiang hun hau blay upa ba don bor ba ro Tong try peding itu kinyan ikti jongpi naga benta ka tingero ka buram ka teng ka jungu ka jungu toy ni ka palang ka pu jungu baro ka we to ai baka ne ka jingkinia ko trai kalong hame ka jing terwa ka Bakhuid but hangi pat kalong ka jing te se Bakhuid jong ka jingisine jome da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengkad bat pim Rengkat bat pi. to kentiu yala ki donut Ikitiu kisha utrai. tonginaingu ya utrai ublay jongim Ka shong hok bat kadai. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut nama wat lada memdun kam ya ka jingero jongi pinpan ka jing songo jongi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jongi kim penyare ye ya ka jingkrao jame henry ki arap yangi naga pinda ka jimpenim lemba utrai jongi u Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kinkon ruai jongi angel ni ro yame bat ni penbana da ka jingkamen Bakhuid, Bakhuid, utrai ublay kipa, deng pertei sawada kabur jongme. Hosana, Hosana, ublay shajron. Hosana, ublay junon. En yaroyu bawan haka kerteng utrai breng pertei sawada kabur jongme Hosana Hosana torwayu blay shajong Hosana you blay junon ko himen ko para ka jing ruai Bakhuid kalong ka jing trang jongi ve pe ve kumu isaya baki angel kin wan ban pende da kirmiang shindur jongi ban perlong engi ki Bakhuid ne marka ne kalong ka por ka Bakhuid tam ha ka ba umen siem Bakhuid wan kiar halo jongi inan duai na do ka donut pangindup yo ya ka jing khuid panid ya ka dim pana ban yaisha ya ke baro ban yaine ha ka jinge ban yaisha prang da ka jing slur
namba ngindup long ki sordar bastat haka ba pindre kam ya ka sap ka pong ka ba umen siam Bakhuid ubu hapo jongi bai pai bai dashisha melong Bakhuid ko trai ka temei jong ka jing Bakhuid barom namar katangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing terwa jongi da ka ba pa ya umen siam jame kum ka umjer halo jongki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jong utrai jongi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha bula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka met janga ya ka ba naiti na ka benda jumpi Hakaju keru kamendala le abam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u ong to shimbat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga binda jumpi pa naga binda ki babon naga binda ka jimma yaki pop to le yakane ban kan mau iangam Kos namba kardor jungu Christ pen Bakhuid yangi pen Bakhuid yak mensiam hadim pen Bakhuid pen Bakhuid pen kia ikiba pangi bashitam yada yangi nau bamen naki kalam Kajimaya jongka jinge Kata sin bangi bam dune upu bangi dina kane kakuri ngipen benaga jing yang jong me go try tada do men wan Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ke babit ben ya hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge warit ngi kar padia me bangi ke bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngilong ke bala pinyat le kawai da umen siem Bakhuid Takan mau ko tra ya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka parte bad to penjana ya ka ha ka jingid ringkat badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Maravenu Bishop Jungi, but Bar killing do but Kirinium. Takan Maulemro Yaki Himmen Kipara, Shinrang but Kinde, Kibelayuti Adaka Bakurman Yaga Jimmy Path. Badia Baro Kibela Kalat no Haga Jingis Ne Jamme, Topadiang Yaki, Shaka Jingshai Kakoma Jamme. To isane yangi barangi karpadia me, Baringhat but Kamaria taste or Bakhuid, Kakame Jungu Blay, Ujosa Bakhuid Kurem Janga, Ki Apostle Bakhuid, U Francis disease Bakhuid, but Baru ki Rikoid, Kibela Pensavaya me pateng la pateng. Nilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikud, Prabangin yara but pendon buram yame, da ukun jamme, O Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kallang hamayu blayu pa badon bor hake jingelang kawe jingmen sem Bakhuid baro kaburam bad ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin tuwai naga binda ke jinga e baro halo jingi pangindup long ki kon ke ba id ya ke dim pana bad ki batre kham da ka bor ba jong Jesu ha ka jingim jongi ka man ka sngi ban lai luit na ka jinge ka jim pang ka jing shitam ben ya bor ha lor baro ka jing jin jar jongi ko pa jongim ba ha bening ka long ka Bakhuid ka teng jame kan wan ka hi ma jame ka long ka mon jame ha kan do kum ba ha bening to ai yang imita ka jim pang jongi ka ba la ka sngi ba to ma bengi krang khang jongi
kumbangi rungi map iga bele sniu yangi padwa de lam yangi shaga jimpan shoy henry the light yangi na ka sniu the light yangi karpat ko trai na ga jing sniu baharo haga jing born jame tai jing suk jing sign haga sni jangi knamba da ga jing arab ga jing sne jame ngi light bara bona ka pop but ngi yo jing da na ga jing jin jar bara khadbangi dang up kemelindia ga jing karamen Bakhuid but ga jing wan pa jung nom penim jangi o Jesus Christ Namar ke jume ke long kaima ke jume ke bor ke urang junam la junam Kotrai Jesus Christ meu bala on ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe ti ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jing spon jame tai ha ka ya ka jing suk bad ka jingat le kawe kat kum ga mon jame mame uba im bad ba sensha junom la junom Amen ka jing sukotrai kandon barabor rengka bat pim Rengka bat dap daga jingi do Christ tongin yai ngu markelia Kukun lang bro duble Mekit ki property To show sin yagi Kukun lang bro duble Mekit ki property To show sin Kukun lang bro duble Mekit ki property To ai jing suk yangi Hakmi ukun lambaro jungo bele. Hakmi bakit no ka pop junga parte. Suketo ke bela kot shaga jing kawai jungo kun lambarot. Kukana long wishok nandrung po gayeng junga Ndresyo na natin nagkansing junga Sakyahi Kamet pares nam jungo Christ country nga shaga jing pop junga. Ngangit me don hang me
di Kamen bas nam jong me Men simbat ngan bas liang ba men dup sa Men simbat ngan bas liang ba men dup sa Ngam long ba bi Siame ko trai ban wan Men sim junga Gadab da pop da sa Try Jisu yes no moya mengi roya mengi mane ya me na kabinda ka jingir spoon jame bangilayo pediang ya me ha ka donur kamen siam jangi Jisu be ed pen gandang yangi daga bor janga met bat nam jame pen gandang yangi daga bor janga de phana ba ko jame bangilong ki kun ke bakin dio buram ya me man ka kelep ma bangindup im ya ka jingchop janga de phana ha ka jingem jangi Hakamat ki jingge babun, hakamat ki jimpang jing shitam, hakamat ki jing janjar, hakamat ki bor khabat ki briu ki le behin yangi, kran behin yangi, kran tat buram yangi, ai boring yi Jisu, bangin roy haka jing start ka jame, ben yaine bara bor bad me ko Jisu, ben gandang shushu yangi, but ki hinga sem jangi, yaki bayir ba toy jangi, ki ba pang ki ba shitam ki ba tiang ki hospital ba per, ki ba snow coat lar haka jingem jangi, Lord Jesus, kodrai Jisu kener ka te jame, halo jangi vai pai vai. Pen kod yangi, pen koi pen kya yangi, palai lord yangi, ai boringi ko Jesu, hallelujah, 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 Jesu, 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 hallelujah, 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 Jesu, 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 hallelujah, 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 Jesu, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Thohdieng nia tuai. To ai baga jing trekam janga bor jame ko trying ikarpan kanang klein hapo jangi kanamba endala pendimai yangi dage sakramen baken jab bening yan penkre yangi daga jingai jame pen pediang yakata kabaki kula da ukres utrai jangim Amen. Utrai undon rengka batpim blay badon bor baro en karkoyapi uppa baro kon baro men sim Bakhuid Yalisuk ban pen bana ya kubor ba jong utrai daga jingim ga jompi Ngiso mo yaw lay Sanspa lay pusak Wanyay bat nga kutray Agamin badum baski pernay Wanyay hajan junga Di junga tombat bat kenyanga Len di junga kajay tebobak kaduna Ya mengakut kerpatang tanga yo jingklan Wan yan bag ngaku try Hakamit badum basngi pernay Wan ya jantunga Di jonga to babaktin yanga Kaburam hau pa berkun mensim Bakhuid kumbang lolong ba menengkong jum tau berabor junam la junam amen enyero yutra Yesus Kristus junam la junam amen